Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Hadin cibenai tam ki nongsong yo ki baju im kamai jakpo hayodo kin sayo lat ban sedang biang ye kaki ka kamai hadin bagai executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hapo ka jingelam jong chief executive member ubat Tito Star Welkhan kala shim khia ban ye keren penbany bat ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills District kong Isa Wanda lalu ha ka khat santrik ubana jilleu arjar arpuwai. Haka jingi keren bat kilat pathai kubor uba khan uliyatho bahadin ka jingi penbej bat ka deputy commissioner rengkat lang bat ka office jong usim ka hima melim ya ka yodo an saplino nado ka khat pratarik ubna jilleu arajar arpuwei uliyatho ru baka jingpli yiki dukan hayodo kan longshwa tang arsin shitayo hanrai kat bayi ki basa di dokha ka basa di do bat ka yodi lang an ampat sha satya ban pli. Hadin bang nilai i ya kajing ut jing nam jong ki paradok kersnam ki jongi ki baju im hapo ke yodo baju syong yo ba ki la ut ba la khang yo mantala sibenai tena takadau ngila sim khia na kalian ke jongi bat din balaya penbej bat u ka office jong acting chief jong ka hima meliam ngilaya ai ka city CDC na ka banta kumnu ban ya walk out ban yo ban ya pleno ya ke yodo ka jing pli kala banlong ka ba duna shwa namar ba kum PE ya ka situation ba kadang long kum ni tengah ngai ba ki nong shong yo ki nia corporate ba ka jing penia ki hima kan long hi kum tu kum bangi sedang ban pli ha ka snem ka baladap ti hadin bangila ai ki ni ka city ti na kaliang disi la khat ingi batas ni ban nong meeting tingilai syem mi ki ni ki rai ba kata ka rai ka long ba la Friday ngin sedang no ban pli ya ka yodo tang ba ki dan kat tu kat nipat ki bahasa ki ban empat pli kum ka bahasa do kha ka bahasa do nang ta ka yodelang kini ki empat pli ten re ki wi ki bahasa pat la ya walk out ba kini yo la kum nu arsin si tayo ba kini yo shong yo bat ya ka les sapan bej na ka liang jong ka office jong si meliam bat ha ka ju ka poru na ka banta ki san spa ngut tam ki nong shong madan ya kiniru ngilaya walk out bala kumno ya kiru ngin penyo arsin sitayo bakin yo shong apo yo te kata di karai ka bangila syam mentan ha jingela but yaki details hin sai I ha ka notification ka ba in sapenmi dai DC bat ngilaya rai ru ba shwa ban pri ka yo la ngi tho dien ngi kerpat yaki nong shong yo yaki badan hayo ki batre hayo ba kini syim ya ketika kan ni kalong kejing kerpat hoi ngimla ban penbor yang nu ten rei nak bakan long kan lat ka ban yada yaki ba keju ka por kan long kejing nganya ki nong wan yo ni kerpat yaki ba kini syim ya ketika bat lai penbej bat u district medical health officer dia mechu ba la syai ba la sisi kan dan ka vaccination drive hang tai hapo yodo tengah kerpat yaki nong syong yo bakin syim ya ni kalat ka kebu bagi nuan ayah ketika ke jongki kenang bagan long kalat singeda nak benta jongki hi bak kumjuk ru nak benta jongki ba wan hayo bat ki kindon ki regulation ya ki entry jongka yo ha ka bangin sabu ya ki enforcement ki jongi lagi pulet na po ka office am ki police department nya trilang ban regulate ya ka entry entrance jongki brio ki bawan hayo bat baro kiban wan hayo ki diban dengi ki mas double mas diban saj bahai ki diban ya jengai we makin buat baik ya ki protokol namar kum bakalong menta PE ba constitution keempat biang mo keempat poi chau tau put bangin khen sengai ten rei ha juga por pat ngimla ru ban ya beteng sa kum ni namar ka khai ka pateng kan ha banya rei ka ta ka ha banya ten ta ka daw ni kerpat ipat ba banya snok tilang bat ngila persyang na kaliang kejongi na kaliang jong ke office jong Emilium na kaliang jong ke district administration ban ya perkhat lang mo nang ba ngin ya biang lang baru ya ki brio ki bom ai tika ki nong song yo ki bom ai tika ani ki bom wan sakhamat ban kum sam ban volunteers mo di na kaliang jongi la jimut ba
blok kumnu hapo artayo ki habanle random test ada kimtre banle random test nakaliang ke jongkai hima nakaliang jong district council ya gitu ki ba songyo lani gitu ki ba don dukan hayo ngin nampat sya yang menta sipuan nama kumbak pi kumbak kalong menta uni ukunyang jingpang hi usapriang ba kamtam hang ne po is khasi hills tinga karpat ke nyai boro kinong songyo bat kamtam yi gitu ki ba ya don dukan hi ba wan chakmat ban aitika nama kajaka aitika kan lasai kasni lai penbet bat napo DMHO lasai kasni balasisni kan dan hapo tipo office tanat himameliam tipo kli udo tengok karpat ya boro bukannya wan chakmat ba nakaliang jongi hi ba bangin laj nakini ge boro ban laj nak jing susi kumakalong mentahi ngai ba uniu khanyang jingpang hi ula shimnya ga jingim babun hi kamtam ki beriau ki banga la itu ru ki dan ki ba lai langat akini ki jingja ba susi kabadon kam ban kenmau hangni kalong ba watla ka sarkar kala aibor ki deputy commissioner ban pli hadu ar 4% jongki economic activities laki de ki ru ni dai ru ban pet ya kan komlong jongki ki sa district ni dai ru ban pet ya kan komlong jong kata kayo bat hakadu kurukom kan long ka babha ban pli lami banum pli ti halor ka inspection ka bangila lek hakatu basngi ngila smuthu ba ho namal ba kilenti ki sengken hapo yeu hi ki long ki ba khamret ni don kam ban pinduna ya ki dukan ki bangin sha hakaju ka poru ki labun ki cingkerpat ki ba usie mula penpau na kaliang jong ki ba shong yeu ki bla imbro shirta na katu ba yeu ba kila shambun ki cing e tingi don kam ban balance bhai kini atli ka livelihood sadi ka kamai im jakpo jong ki brio bat ka kwat ka khya da ka ba pikir ba bat da ka ba we will not leave anything to chance ti ha ka jingya kren mene jongi mene ka sngi ngi la ya rai ba ngin sha ban pli sho tang khat san percent om 4% usie mulawan ra ka jingkheng ba ngi don kumba 1000 aspa athu ar tli ki dukan ya ka ba ngin phya ya kitu ki dukan ki bade ki fixed establishments bat kinong di madan ki bala don lupa ki kerteng bat usim ti halor kani ngila rai ba usim un work out ya kita ki arrangement hak ta karukom baya kini ki dukan ki bade ki fixed establishments ngin sha shwa tang shispa prapusan shisni kababut banna kitu 1000 arspa arpo artli ki dukan kibangim pat khenye ki dukan do khai ki dukan chur kita langi khen baro le kalong kum basau haja tli ki dukan po yo ngin sha shwa ban shong tang shispa prapusan tli shisni hakanu ku dukam ngin pen shong kata un sepen be usim un sele dekat numbering lanika system ke baun alot yaki abkd ter bat kin sha kunta hakajo ka por ngila ong ba ya ki breu ki badil ki bade yaki marbam bat yaki essential commodities ki bingi ong ki bade ki perishable ki marput kila ban shong arsin shtayo yaki wai pat ngin sha swatang shisil ki bakentup yaki pasa juti ki pasa khel ki pasa white ko bat ki wai yaki ba kala don hi gajing dawa tang baya ka bamenta lagi pli tang kat tu kat ni shismiru ngatai kala mit hi ya kata kadima nalo kata usie mula om ba un sepen kre bat ya kani ECM ru ila aibun ki jingmud bat ila yarai bangin hablong strict ha kabiadai bat ka jingrung jingmi hapo yo ki designated entry points usim bat ki pulit sim kin saya penbek nang ba tang kitu ki entry point ki bala sha kinsha iki brio ban yarong na wei pat ngin khangshwa shipor kan don ka jing check ya ka temperature jong brio bat ter kumju ru nilarai baya ka wholesale market nak benta ki chur ka retail market nak benta ki chur ngim pat sha hayodo kandang ya hi ka tu ka jo ka arrangement ka bangi dang shom benta hangte hapo kidang shom benta hangte hapo anjali kumju ru ya kado bat ya kado kharu ngim pat sha bat ya kinong shong madan kiba san spa san totally san pongut kiba don kerteng bala register bat usim un penshisha mau ki menteri kin penshisha ya kita leng bau osi batang ya kituru kin alot ya kijaka ki bakterpang tingila IT hakabor ka jing start jong usim bat ki menteri jong ban regulate ban demarcate ya kita kijaka hakarukam ke babiang knang bakan
pinti kena ya kata ka social distancing ka bangiong. Kabaar kalong ba ngila batay bah ringkat bat DMHO ibadon ringkat bat police bat superintendent of police bangim day ban compromise ha kabiri bat ka kya. Kino ki brio ki bawan shong hayo kin don kamban deng ya ka N95 dan ya ka double mask bat ru kin hable ya ka vaccination. Ya kani usi mula ong pen so tho ngi so na ru ba ki por shwa ka lockdown bon na kinong shong yo. Kan thop ya ki try dukan ki staff ki dai juru bat ki wei ki batrai bela ki la dep ya ka vaccination. Te khnang bangin la ban kam employ ya kaniru ngin penlong ka special vaccination drive la shai bat la shisni khnang ba ki to gi bampat yo la kin la ban wan shakman. Ni so tho ba kini ki dei ki priority groups ki dei ki brio ya ka ba ngia depend on baro ha ka jo ka por ki dei high risk namar ki kendo para bor man kasni bat mit bat step ya ki pat ba ti ngi kwa bakin long shwa ma ki balayada na uni khnyang jingpang ta ka baki shim ya kaneka tika tikin de kidai ka to kat ni ki jingpen bet na kaliang jongi tingin saat ya kata ka final list tang baka order jonga men ta ka sila shai kala mi hi ngin le yu ka awareness ka publicity bat ni kerpat ya ki brio baro kan thop ya ki pat ba bat ki nong wan thit shayo ru bakin long ki ba pikir kin long ki bat kar ki ba bot thik nai ki kan don ngim dei ban shifting ngila ongru lada jia kumno bangi detect tang ka wei ka case ru langi yo I ba kidon ki symptomatic persons langi yo I ba ka don kanu ka jing hensting ka jing bam sat met lani ka bam burom ni ki kendon ngin hap khang hi shisindon ngim la ban de kum wei pat ngin hap long strict na mar ka ni hi ngi kren chapang ka kot ka khya jong ki prim pa hi ngangan kren bet ya ka e ka bangi yo I mo ka ba tang ha East Khasi Hills District ru ni don ar posal hajar shispa san pratli total cases still now ki active ki duna ho ka positivity rate changi ka dei khandai percent kum belong menta ka e ka bakham pin khuslai yangi ka dei ka case fatality rate san spa new po hadu menta ka bamut 2.3% R point lai percent na shispa ki brio ki biyo kem ni ujing pang ki khlat no kata ka bamut bala dangi play shisendon la dangi sedang ban le ya ka open up ni penjen sori ka lockdown la da ki brio kim pikir pat kham tam la da ki brio kim patre ban shin ya ka di ka jing ya da la ban long ba kham bun shu ngin yo kem ni ujing pang la da tang shilak na ka population jong hi East Khasi Hills ru ni yo kem bat ka case fatality kadang ne kumju kata ka bamut nin kot kumba ar hajar lai hajar ngot ki brio ki bandu no ela ka jingin ka choice ka daya kata kin nin choose bangin infect bon ngot kin yap bon ngot lani ngin vaccinate ngin shin ya ketika ki bangila yo I ki bala shim hi ya ketika ki khamduna ban yo kem ya ka jingpang ru bat ki bai la yo baro atli ki injection ki khamduna shibon ka jingpang ka bajur ka jing thia hospital bat ka jing yap ngiyo I ba khandai phawai percent 91% na ki ba dei ban khlat no uni khnyang jingpang ki dei ki bam pat yo ya ka vaccination kini ki facts and figures ki ba ki doctor hi ai hi ka science hi ka pen ngi ndai bang issue thau hi ngin hap choose te ngai e shapi ba pen smuthu hi kata ki brio ki ba shongyeu ki brio ki ba dia kali ki brio ki ba hab basa ki ba hab bela ki dei ki high risk ngim kwa ba pen wan shiyeng ba pen bet jingpang ki khon ki ti ki parlok ki para jor ki merat ki me e jong phi ki temen ki gro ki kwa ba phi ru pen long safe khang ba ki wei ru kin long safe ki bon ki long yeng ka long pa so si hadu kata ki la lose ki la do no yo nong kamai primary breadwinner jong ki menta ha ka jing tha ka bani ai shakishnong kala ya sha vaccination ki khatra hadu sapu sau snem bat ki sapu san snem shnong chane ni ong kum no kishnong sngo ba prioritize lani ai ker pangshwa yakitu ki single families ki long yeng ki badon tang ikmi ni ikpa namar ni yo I hakari baro ko wei hak state jong ru ki don ki long yeng ki bla dei man du no ikmi pa hakaju ka por ki primary breadwinners ki la don ki long yeng ki badu no yu bakamai hayem kalau ka bajenjar hadu kata ni ong prioritize kini kumjuru ki mobile persons pat ki wei hot ki dang don hi ki resist ki bang patre ngin ai ka jing pen suthu ngin yarap ban pen suthu hinre hakaju ka por ni suthu nat babon ki lawan shakman lais ni ngila penya di ka vaccination hamuda na ka benta ki to street vendors and hawkers
la bun ki bela wan shakman bat menta ki bela shong police bazar menta ki dei ki bela vaccinate sudah ti usim lu is hotnat de kiru kla shim khia halor kan ki itho ya ka jing yada bat ka jing yarap chang ni vaccination bat kiru ki kermen ba ngila hila dang ya trailang ngin la ban bet so tho ki brio bangin la ban yada ya